Sa shisien pat ngi kwah ban ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Te ha kane ka por nga kwah ban shim ïa ka lad ban khot sngewbha bad ban pdiang sngewbha ïa phi ki paralok parajor, ki parabangeit, ban sngap biang ïa ka khubor ha kane ka miet kaba 13 jong kane ka jingïaseng ïalap, ïa kaba phin ïohsngew biang ïa ka khubor lyngba ka ktien bakhuid jong U Blei. Nga ngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu ïa phi ha kaba ïadei bad ki khubor kiba phi la ïohsngew ha ki miet kiba la leit noh. Te kumta, khlem pep ha kane ka janmiet ruh phin ïoh ïa ka khubor kiba lah ban tei bad ban saiñdur kham bha shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingngeit Khristan. Ka subject ha kane ka janmiet ka dei ka pop ka bym lah ban map. Ka pop ka bym lah ban map. Te to U Blei un kyrkhu katba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, ïa kaba phin sa ïohsngew lyngba u shakri jong U Blei. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me Trai ha kane ka por ban ainguh ïa me bad ban ai ka jingkhublei ïa me U Blei bakhraw, U Blei ba im na bymjukut sha bymjukut, U Blei ba long U Nongthaw, U Nongpynlong jong ngi, U Nongri Nongda bad U Nongsumar Sukher, uba pyndap pynbiang, uba pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ngi, la ha ka met bad ha ka mynsiem kumjuh. Te Trai, ha kane ka por katba ngin ïohsngew ïa ka khubor lyngba u shakri jong me, ïa uba un kren na ka ktien bakhuid jong me, ngi duwai men pynshlei ïa u da U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ka khubor kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki briew kiba sngew bad kiba sngap ïa kane ka khubor. Bad nga duwai men don ryngkat ruh bad baroh ki paralok parajor, parabangeit kiba sngap bad kiba shah shkor ïa kane ka ktien bakhuid jong me ha kane ka janmiet. To plie ïa ka dohnud jong ki da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me, ba kumta kin lah ban sngewthuh shai kdar ïa ka jingthmu ka jong me bad ka jinghikai ka jong me kaba me kwah ba ki kin tip. Da pyndap ïa ki ruh da ka jingkmen, pyllait ïa ki lada ki don hapdeng ka jingpang jingshitom, pynkhiah, kyrshan bad pynthymmai bor ïa ki. Da map ïa kiba bun bun ki pop jong ngi iwei pa iwei. Te khublei shibun Trai, me sngew ïa ngi, ngi pan ngi kyrpad da ka jingsngewrit ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Ka mat pdeng kaba ngi la ju rwai barabor ka dei Ngi la jan sha ïing. Shatei shaneng ki lum ha ri jingkular. Don ka nongbah bakhuid ba Blei u sumar. Ynda ki kjat bad phad ha kliar lum ngin poi, ngin ïalade ka shnong jinghun ruh kan roi. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingthaw ba ka la shad lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïa rwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ha kita ki prophet mynsiem la ïathuh. Ka nongbah ba phylla surok da ksiar ruh. Da jingmutdur bad bem ngi lah ban ïohi. Kynrad da maw jasper ïing shong blat tei ni. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingthaw shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ki ithuh shapoh nongbah kin ïoh kein ban leh. Hukum U Blei ki leh ïa U Jisu ki ngeit. Ki ktien ngin ïa pynjam ha ki por baroh, ki jingrwai ka jingkmen bad ka jingïaroh. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingthaw ba ka la shah lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ko para ngin ïa shem ïa ngi hangta. Ha ka ri ka jingshai ba la lait na jingma. To pdiang khubor U Blei ban shaniah ha u, ynda Jisu un wan pynïoh leit bad u. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingthaw ba ka la shah lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ïaroh ïa U Trai sa shisien pat namar ka jingbha bad ka jingisynei ka jong u. Ngi lah ban bteng biang ïa kane ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka por. Kane ka dei ka subject kaba 13, kaba ngin ïapule shaphang ka pop ka bym don jingmap. Kane ka long kawei na ki subject kaba donkam ïa ngi kum u Khristan ban ïapule. Bad khnang ba ngin tip kaei kaban jia lada ngi la leh ïa kata ka pop ka bym don jingmap. Ka Baibl ka don ka khubor sha phi bad sha nga ha kane ka por. Bad shuwa ba ngin ïapule ïa kane ka subject, ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan biang hajan jong me ha kane ka khyllipmat, A Trai, ngi da ainguh ïa me namar ka jingbha bad ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa ngi baroh ha kane ka por katba ngi pule kane ka subject. Kren lyngba jong nga, A Trai, sha ki briew ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Kumba nga la ong ba ka subject kaba ngin ïapule ha kane ka por ka long shaphang ka pop ka bym don jingmap. Kaei ka pop katkum ka Baibl? Katkum ka Baibl, nyngkong Ïoannis 3 ka lynnong dkhot kaba 4 ka ong, uwei pa uwei baroh uba ïai leh ïa ka pop u ïai leh ruh ïa ka jingpalat hukum. Te ka pop ka long ka jingpalat hukum. Ka jingbatai ïa ka pop ka long ba ka dei ka jingpalat ïa ka hukum jong U Blei, ka dei ka jingïai pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei, haba ngim sngap, haba ngim shahshkor shuh ïa kaei kaba ngi la leh. Ngi shem ïa ki hukum jong U Blei ha ka Exodus ka lynnong kaba 20, dkhot kaba 3 haduh 17. Don 10 tylli ki hukum jong U Blei kiba u la ai ha ka kti jong u Moses la thoh ha u mawlyngkniap. Te lada ngi pynkheiñ ïa kine ki hukum ki jong U Blei ka long ka pop. Lada ngi pynkheiñ kawei na kine, lada ngi mane blei thaw ruh ka long kawei na ka pop. Lada ngi klim ruh ka long kawei na ka pop kaba la thoh. Bad lada ngi ikwah, lada ngi pynïap briew, ka long kawei na ki pop. Bad ngi shem hangne, lada pynkheiñ ïa kine ka long ka pop. Hato don jingmap pat ne em ïa uta u nongpynkheiñ hukum, kum ïa u nongtuh bad u nongpynïap briew? Lada ngi peit na ka Baibl don shibun ki jingïashem jong ki briew. Kum u Jakob u la tuh ïa ka jinglong hynmen jong u na u Esau. Bad une u Jakob ba u la ïoh pat ïa ka jingmap na U Blei. Haba u la phai sha U Blei, haba u la don kata ka jingïaleh bad U Blei ban ïaleh hangta bad u angel jong U Trai. Bad kumta u Jakob u la ïoh ïa ka jingmap na bynta ki pop jong u, bad u la long u kpa jong ka jaitbynriew Israel. La pynkylla ruh ïa ka kyrteng jong u, u Israel, na u Jakob uba long u nongtuh, la pynkylla sha u Israel. Lada phi la pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong phi, ka kyrteng jong phi, ka jinglong jong phi yn pynkylla na u riewbymman mynta sha u riewkhuid jong U Blei. Bad ngi peit ruh ha ka Baibl, don uwei u briew, kumba ngi tip, u Moses, u la pynïap ïa uwei u nong Egypt haba u ïohi ïa kine ki khun Israel, u ïohi uwei na ki para Israel jong u ba u shah shoh ha u nong Egypt. Bad u Moses u ïeit ïa la ki jong ki jait ki kynja, bad u la shoh ïap ïa uta u nong Egypt, bad u la tep ïa u ha shyiap. Bad kumta u la sheptieng ba ïoh ki nong Egypt na ka ïing u Pharaoh, na ba ha ïing jong uta u briew, kin pynïap ïa u, bad u la phet noh sha ri Midian. Bad ngi ïohi ba U Blei u la khot pat ïa u Moses. Bad u Moses u la long u nongïalam bakhraw ha ka Baibl, uba la ïalam ïa ka jaitbynriew Israel. Bad ngi ïohi ba u Moses u long uwei na ki nongïalam bakhraw, bad uwei na ki nongïathuhlypa ha ka Testament kaba rim, bad uba la thoh ruh ïa ki san tylli ki kitab ha ka Testament kaba rim. Ngi ïohi ba don ka jingmap ïa ki nongtuh, ki nongpynïap briew bad ki nongkam bymman, ki nongleh sniew. Wat ïa u riew dakaid halor ka diengphna ruh don ka jingmap lada u sngewthuh ïa la ka jong ka pop. Uwei pa uwei u nongpop uba la sngewthuh ïa la ka jong ka pop jong u, ka don ka jingmap. Ba haba ngi peit shaphang ki briew kiba klim ha ka Baibl, don ka jingmap ïa ki briew kiba klim. Kumba ngi pule Ïoannis ha ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, naduh kaba nyngkong haduh 11, ngi shem ba don kawei ka briew kaba la wanrah ha khmat jong u Jisu ha ka templ ha ka por ba u dang hikai ïa ki briew. Bad kine ki lyngdoh niam, ki nongïalam jong ka niam Jiw ki la mut ban lynthymmai noh ïa u Jisu bad ïa kane ka briew. Hynrei don ka jingmap pat ïa kane ka briew haba u Jisu u la map ïa ki pop jong ka. U la ong ïa ka, ka dkhot kaba 11, khie leit bad wat leh pop shuh. U Jisu u la ai ka jingkyrmen ha kane ka briew kaba ap sa tang lano ba ki maw kin hap ha khlieh jong ka. Bad u Jisu u la pyntngen da kine ki ktien ïa kane ka briew ban ai jingkyrmen ïa u nongpop, ïa ka nongpop kum ma ngi. Khie leit bad wat leh pop shuh. Kane ka briew kam khmih lynti ban ïohsngew ïa kum kita ki ktien jong ka jingim bad ka jingkyrmen. Kane ka briew ka don ïa ka lawei ban im namar u Jisu u la map ïa ki pop jong ka. Lada ngi peit Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9, ka ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi phla, don ka jingmap ïa ki pop jong ngi, namar u Jisu u long uba ïaineh bad uba hok ba un map ïa ki pop jong ngi bad un pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh, ba ym don kaei kaei kaba u Jisu um lah ban map. Namar ki pop kiba ngi la leh ha ka jingim jong ngi, lada ngi la long ki nongpynïap briew, ki nongtuh, ki briew kiba klim, ki briew kiba im awria, ki briew kiba leh bymman, ka don ka jingmap ïa uwei pa uwei u briew, namar ba U Blei u la ai ïa u Khun jong u, u Jisu Khrist, ban map ïa ki pop ki jong phi bad ki jong nga. Kumta haba u Jisu u map, ka Baibl ka ong, Hebru 8:12, naba ngan isynei ïa ki jingleh bymman jong ki bad ïa ki pop jong ki ngan ym kynmaw shuh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei un leh isynei namar ki nongpop kiba wan sha u ban kylla bamut. Bad ïa ki pop jong ki ruh, ïa ki pop ki jong nga, ïa ki pop ki jong phi, U Blei un ym kynmaw shuh ïa ki, lada ngin ym leh shuh ïa kato kaba ngi la leh mynshuwa. Namar ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Dei namar ka jingïeit ka jong U Blei ba u la ai ïa u Khun jong u Jisu Khrist ban wan sha ka pyrthei, ban siewspah, ban pyllait im ïa u nongpop, khnang ba un ïoh map, khnang ba un ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop ki jong u, dei da ka jingïap jong u Jisu Khrist halor ka diengphna. Ka don ka jingkyrmen ïa ngi iwei pa iwei. Bad Nyngkong Ïoannis 1:7 ka ong ba ka snam u Jisu u Khun jong u ka pynkhuid ïa ngi na ka pop baroh. Ym don kano kano ka pop kaba ym lah ban map. Ka ktien jong U Blei ka ong lada ngi phla ïa ka, bad ka snam jong u Jisu kan pynkhuid ïa ngi na ka pop baroh. Ba U Blei u ai ka jingkular jong ka jingsngew skhem na ka bynta ki pop ki jong phi bad ki pop ki jong nga. Amen. Kane ka long ka jingkular kaba sngewthiang haba ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei pat kata ka pop ka bym don jingmap ba ka Baibl ka kren? Ngi shem ïa kane ha kawei na ka jingkren jong U Jisu ha ka Gospel Mathaios 12 lynnong, ka dkhot kaba 31 bad kaba 32. Namar kata nga ong ha phi ba yn map ïa ki briew ïa ka pop baroh bad ïa kaba kren beiñ Blei, tang ïa kaba kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid yn ym map shuh. Bad uno uno ruh uba kren beiñ ïa U Khun u briew, ïa uta lah ban map. Hynrei uno uno ruh uban kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa u yn ym map ha kane ka pyrthei lymne ha kaban sa wan. Ka ktien jong U Blei ka ong hangne, don ka jingmap ïa baroh ki pop. Yn map ïa ki briew ïa ka pop jong ki baroh. Bad don tang kawei ka pop ïa kaba U Blei um lah ban map, dei ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kane ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid ka dei ka pop kaba ym lah shuh ban map ha bneng ha khyndew, lada ki briew ki pyneh, lada ki briew kin ym ïoh ban map ïa kane ka pop ka jong ki. Bad ngin ïa peit hangne shaphang ka kam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kaei ka jingtreikam ka jong U Mynsiem Bakhuid? Lada ngi peit naduh ka jingpynlong jong U Blei ïa ka pyrthei, Genesis 1:2 ka ong, bad ka pyrthei ka la long kaba khlem dur bad kaba suda, bad ka jingdum ka la long halor ka khmat ka jingjylliew, bad U Mynsiem U Blei u da khih halor ki um. Naduh ka jingthaw jingpynlong jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid u la don lang ha ka jingpynlong ïa ka pyrthei, ban khih halor ki um, ban pynkhih, ban ai jingim ha kane ka pyrthei. Phi tip ne em, haba U Blei u la thaw ïa u briew ruh, U Blei u la ai ha u briew ïa kata ka jingpyrsad jong ka jingim, bad u briew u la long ka mynsiem ba im. Kane ka dei ka jingai jong U Blei ha u ïa ka mynsiem, bad ba un long uba la dap da U Mynsiem, ba u briew ha kato ka por shuwa ban wan ka pop, ïa u la dang pyndap hi da U Mynsiem Bakhuid, ba u ïoh ïa kata ka bor, bad u la lah ban trei ki kam jong u khlem kano kano ka jingthait, khlem kano kano ka jingsngew ïa ka jingtlot. Bad U Mynsiem Bakhuid u la khih halor ka jingthaw jingpynlong jong U Blei, bad halor jong u Adam ruh la pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi peit Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8. Ka lyer ka beh kat shaba ka mon, bad me ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, hynrei mem tip nangno ka wan lymne shano kan leit. Kumta u long u briew uba la kha na U Mynsiem. U Jisu u kdew hangne shaphang ka jinglong jong U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem Bakhuid u pynsngew ha ki briew, bad ki briew kim tip nangno uta U Mynsiem Bakhuid u wan, na ka diang ne ka mon, na shadien ne shakhmat. Hynrei ka don kaba sur, kaba kren, kaba pynkynmaw ha ki haba ki leh ïa kano kano kaba sniew. Bad haba don kano kano ka bor jong ka jingsniew kaba wan ha ka jingmut, ba U Mynsiem Bakhuid u ïai pynkynmaw ïa ki ïa kaei kaei kaba kim dei ban leh. Kumta long u briew uba la kha na U Mynsiem Bakhuid. Ïa u briew uba la kha na U Mynsiem Bakhuid, uba la pdiang ïa ka bor haba la pynbaptis ïa u, u sngewthuh keiñ ïa ka jingkren jong U Mynsiem Bakhuid, haba U Mynsiem Bakhuid u la wan ban shong ha u briew. Bad u la ïoh bor ban jop ïa ka jingeh bad ka jingïaleh. Ngi ïohi ba U Mynsiem Bakhuid ruh u ïatreikam haba ïadei bad ka jingpynim ïa ka jaitbynriew. Ha kaba ïadei bad ka jingpynim jong ngi ki khun bynriew, U Mynsiem Bakhuid u treikam. Bad un pynsngew ha ngi ïa kaei kaei kaba phi ïohsngew mynta, ka dei hi lyngba ka jingkren ka jong U Blei, ba un ai bor ha ngi ba ngin lah ban ïalap ïa ka gospel lyngba ka jingpynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi peit Ïoannis 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Hynrei nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka myntoi ïa phi ba nga leit noh. Namar lada ngam leit noh, uta u nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada nga leit noh, ngan phah ïa u ha phi. U Jisu Khrist u kren hangne shaphang u nongpyntngen ba u ban wan hadien jong u. Bad uta u nongpyntngen uba u Jisu u kren ka dei shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ba u Jisu u lah ban don tang ha ka shi jaka kum u briew. Namar u Jisu u wan ha ka dur jong ka jinglong u briew ha ka doh. Bad U Mynsiem Bakhuid pat un wan, un don ha baroh ki jaka haba ki briew ki ïohsngew ïa ka jingkren bad ka jingkhot jong u. Bad khlem u nongïalap, khlem u nongkren pat, kumno pat ki briew kin kren, kumno pat ki briew kin sngewthuh ïa kata ka jingkren jong U Mynsiem Bakhuid. Dei ban long ki briew kiba ïalam bad pyndap da U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ki lah ban sngewthuh. Ka dkhot kaba 8 ka ong, te ynda u la wan ma u un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar de. Ngi ïohi ïa ka kam jong u Mynsiem Bakhuid hangne ka long ban pynsngew ïa ki briew, ban pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka pop bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar, ba U Blei un sa bishar ïa kata kaba ki la leh, ba kan wan ka jingbishar hadien jong kawei pa kawei ka jingleh ka jong ngi. Ba ki briew kin sngewthuh ïa ka pop kaba ki la leh, ba ki briew kin phai sha ka jingkylla bamut, ba U Blei un pynkyndit ïa ki briew ïa ka jingleh jong ki, ba ka long ka pop kaba ki pynsngewsih ïa U Blei, khnang ba ki lah ban phai sha U Jisu. Kane ka long ka kam ka jong U Mynsiem Bakhuid ban pynsngewthuh ïa ngi kaei kaba ngi la leh. Lada phi leit tuh, lada phi leh kano kano ka kam kaba sniew, lada phi dih kiad, lada phi leh kano kano ka kam kaba bymman, U Mynsiem Bakhuid keiñ u ïai kren ha phi, u ïai pynkynmaw ba ngin phai noh na kato ka lynti kaba sniew, ba ngi dei ban kylla kaba mut noh. Kata ka dei ka jingkren bad ka jingpynsngew bad ka jingpasiaw, ka sur bajem jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi ïohi ka kam jong U Mynsiem Bakhuid ka long ban pynkyndit ïa u briew shaphang ka pop kaba u u la leh. Kane ka pop ka bym don jingmap ka long ka pop kaba ngi ïai leh da ka jingsngewthuh jong ngi, wat la ka long kaba sniew, wat la ka long ka bym dei. Bad ngi ïai im ha kata ka ban leh ïa ka, bad ngi leh ïa ka man la ka por. Kane keiñ ka dei kata ka pop ka bym don jingmap. Namar ba ngi kyntait ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid, ngi kyntait ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei, lyngba ka sur ka kren ka jong u, lyngba ki nongkren ïa ka ktien ka jong U Blei, lyngba ki nongïalap ngi ïohsngew lut ïa ka khubor ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta haba ngi la kyntait, kato ka jingïatip lem babha jong ngi ka la ïap noh. Ba la pynduh noh ïa kato ka jingsngew jong ngi ïa ka jingshisha. Ba haba ngi la ïohsngew ïa kano kano ka jingkren, kano kano ka jingïalap, kano kano ka khubor, kam don jingktah shuh ïa ngi. Haba U Mynsiem jong U Blei u la ïeh noh, u la jngai noh na ngi. Bad kata ka long kaba ma, la ïoh ngi don ha kum kane ka bynta jong ka jingim jong ngi, haba ngi leh ïa kano kano ka kam kaba sniew. Bad ngi sngew ba ngi la mlien hangto, ka la long mlien ïa ngi ba ngim sngew pher shuh ban leh ïa kano kano kaba sniew. Kata ka long ka pop ka bym don jingmap ïa uno uno u briew. Ki pop ki bym don jingmap kiba ngi leh, ka lah ban long ka jingïadih kiad, ka jingïadih drugs, ka jingawria, ka jingïaklim, bad ka jingbym sngewtynnat shuh ban pule ka Baibl, la ngi ïai long ha kato ka jinglong, ka jingmlien ka jong ngi, ka don ka jingma kaba khraw. Ba ngim pynsngap shuh ïa ka jingkhot jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi kren beiñ noh ïa kito kiba pynsngew sha ngi. Ba ngi kyntait noh ïa ka sur kaba U Blei u kren sha ngi, u pynsngew ha ngi. Lyngba kiba bun ki sur, ki kam bad ki lad pathai khubor. Ba U Blei u kren ban khot ïa ki briew ba kin phai sha u ban kin kylla kaba mut. Kumta ki briew kin ym sngew pher shuh haba ki la mlien ban leh ïa kata ka kam kaba sniew kaba bymman. Kumta ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, lada ngi ïai leh ïa kano kano kaba sniew, la ngi ïai leh ïa kano kano kaba dang dei kaba bakla, ngi don kata ka jingïatiplem jong ngi kan duh noh, kata ka jingïatiplem babha jong ngi kan duh noh, ba kan sa poi ka por ba ngim lah shuh ban kylla kaba mut, ba ngim sngew bang shuh ban kylla kaba mut, namar ngim sngew kwah shuh ban kylla kaba mut, namar ngi la sngew ïeit ban leh ïa kano kano ka kam kaba sniew. Kumno pat ba ngin tip ba ïa ngi la ïalam da U Mynsiem Bakhuid? Ka Baibl ka ong kumne, Ïoannis 16:13, U Jisu u kren, hynrei ynda u la wan ma u, U Mynsiem ka jingshisha keiñ un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Namar un ym kren na lade, hynrei kiei kiei ruh katba un ïohsngew un kren bad un pynpaw ha phi ïa kiei kiei ruh ki ban sa wan. U Jisu u kren hangne ba U Mynsiem Bakhuid ynda u la wan, un pynkynduh ïa ki briew, un ïalam ïa ki sha ka jingshisha baroh. Ba un ym kren na lade na ka jingstad briew, ba U Mynsiem Bakhuid ynda u ïalam ïa u briew, un ym kren na lade, hynrei na ka ktien ka jong U Blei, na ka jingshisha beit ka ktien ka jong U Blei. Ïoannis 17:17, U Jisu u ong, ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Ba U Mynsiem Bakhuid haba u ïalam ïa ki briew, kin kren beit na ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Ym don kano kano ka jinghikai briew kaba wan na shabar ban pynrung ha ka jinghikai niam Khristan. Bad kumta ka Baibl ka ong, lada ngi peit ha ka Salm ka lynnong kaba 119, 151 ka ong, me long hajan, A Trai, bad ki hukum jong me ki baroh ki long ka jingshisha. Ki hukum jong U Blei kiba la thoh 10 tylli ki long ka jingshisha. Namar ki dei kata ka moral law kaba synshar ïa ka jingtip lem babha basniew jong ngi ba ngin ithuh ïa ka pop dei da kaba ngi peit sha ka aiñ ka hukum ka jong U Blei kaba kdew ïa ka pop ka jong ngi. Kumta U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ki briew ban sumar ïa ki hukum jong U Blei, ban sumar ïa ki hukum jong U Jisu. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum jong nga. Kane ka dei ka jingkren jong U Jisu ban pynkynmaw ïa ki Khristan ba ïoh ngi la pynkheiñ ïa kita ki hukum jong U Blei, ka don ka jingma haba ngim sngew shuh ïa ka jingïakren jong U Mynsiem Bakhuid haba ngi pynkheiñ ïa ki. Ka ktien jong U Blei ka ong, Ïoannis 1:12, hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kita u la ai bor ban long ki khun U Blei, kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u. Ïa ki briew ki jong U Blei, ki Khristan kiba la pdiang ïa U Jisu, kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid, kumta kin ïoh bor ban long ki khun jong U Blei, namar ba ki la ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Kumno kin ïoh ïa kata ka bor? Lada ngi peit Ki Kam ki Apostol 1:8 ka ong, hynrei phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi, bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judia, bad ha ka Samaria, bad haduh kaba kut ka pyrthei. Ynda U Mynsiem Bakhuid u la wan, un ai ha ngi ïa ka bor ba ngin jop ïa ka pop, ba ngin jop ïa ka jingsniew. Bad kumta ka Baibl ka ong ba un ai bor ha ngi, un pynshait bor ha ngi ruh ba ngin long ki nongphla ïa U Jisu ha ka shnong kaba ngi don, ha ka balang kaba ngi don. Bad kumta ba ngin long ruh ki nongphla shabar na ki shnong jong ngi, ba ngin long ki nongphla ïa U Jisu shano shano ba ngi leit, ba ki briew kin ïohsngew ïa ka khubor jong U Jisu lyngba ka shyntur ka jong phi bad jong nga. Kine ki dei ki briew kiba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid, kiban ïasam ïa ka khubor ka jingïeit jong U Jisu, ba U Jisu un pynshait bor ïa ki ban ïalap ïa ka gospel. Lada ngi peit na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 32, ka ktien jong U Blei ka ong, ngi te ngi long ki sakhi ïa kine kiei kiei ruh, kumjuh ruh U Mynsiem Bakhuid ïa uba U Blei u la ai ha kita kiba kohnguh ïa u. Sngap, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei un ai ïa U Mynsiem Bakhuid ha kita kiba kohnguh ïa u. Don ki briew kiba pyrkhat ba ngim donkam shuh ban sumar hukum, ngi la lah ban pynkheiñ hukum, namar ngi la long Khristan, ngi la im hapoh jong ka jingaiei. Ynda ngi la long Khristan, ngim dei ba ngin ong ba ngin pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei, ba ngin im katba ngi mon, ngin leh katba ngi mon. Ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, kine ki ktien la ju ïohsngew na kiba bun ki paid Khristan. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ba ynda ngi la im ha ka jingaiei, namar ka jingaiei jong U Jisu ka ai ka jingim ïa ngi, ba ngin ym pynkheiñ hukum shuh, ba ngin ym im shuh kata ka jingim kaba mynshuwa, ba ngin len noh ïa kata ka jingim ka bym riewblei, ka jingim riewpyrthei. Te kumta ngin long ki briew kiba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ba ngin long ki khun ki jong u. Kumta ka don ka jingkular ïa ki khun kiba kohnguh ban ai ha ki ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba kin lah ban phla ïa U Jisu hangno hangno ba ki don, ba U Blei un pynkup ïa ki da ka bor ka jong u. Lada U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa ki briew sha ka jingkohnguh ïa ka jingshisha, te u mynsiem aïu pat uba ïalam ïa ki sha ka jingbymkohnguh? Don ar jait ki mynsiem. U Mynsiem Bakhuid uba ïalam ïa ki sha ka jingshisha, bad u mynsiem bymman uba ïalam ïa ki ba kin ym sumar ïa ki hukum jong U Blei, ban im ka jingim ka bymkohnguh, ban leh katba mon, ban im katba mon kum ki Khristan. Na kata ka daw ka don ka jingma ba ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid ka bym lah shuh ban map ïa ki briew. Don kiba ngeit ba tang kito kiba kren thylliej kiba ïoh diang ïa U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka bor. Hato ka dei shisha kumta? Kumba ngi pule mynne, ba ynda U Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa ki briew, un ïalam ïa ki sha ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Bad nangta ruh U Mynsiem Bakhuid pat un ai bor ha ki ba ki lah ban ïasam pat ïa ka ktien jong U Blei sha kiwei. Don ki briew kiba pyrkhat ba tang kiwei ki kynhun balang kiba ïoh Mynsiem Bakhuid ki kren thylliej, bad kum ki Evangelical, Pentecostal, bad kiwei kiwei de kiba khlaiñ ban, kiba kren da kiwei kiwei ki jait ktien ha ki thylliej ki bym sngewthuh, ki pyrkhat ba ki dei kita ki briew ki la pyndap da U Mynsiem Bakhuid. Ka jingkren na ki thylliej ka mut ban kren ha ki ktien jong kiwei da ka jingsngewthuh, ym da ka jingbym sngewthuh. Ngi i ba kito ki briew haba la pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid, ba kito kiba ïohsngew ïa ki ki la lah ban ïohsngew da kaba shai bad ki sngewthuh ïa ka. Lada ngi peit Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 19. Hynrei ha ka balang nga shem sngewbha ban kren san kyntien. U Apostol Paul u ong hangne, ha ka balang nga kham sngewbha ban kren san kyntien da ka jingsngewthuh jong nga, ba ngan dup hikai ïa kiwei ruh. U Apostol u ong hangne, ban ïa ki 10,000 kyntien ha ki thylliej bymtip. Sngap, ka ktien jong U Blei ka ong hangne, ka bha ba ngin kren ha ka balang ha ki briew ki jong U Blei da kaba ngi kren san kyntien kaba ki sngewthuh, ban ïa kaba ngin shu kren ki ktien ki bym sngewthuh ha ki thylliej jong ki briew ki bym sngewthuh. Mynta lada don u nongïalap uba wan shane, u ban wan ban ïalap, u ban kren ha kiwei pat ki thylliej jong ki briew ki kren, kam don jingmyntoi lane kam don jingmut ban kren ha kita ki thylliej jong kiwei ki briew. Namar ba kim sngewthuh ïa kata ka jingkren, u kren aïu bad u leh aïu ruh. Lada ngi peit Nyngkong Korinth 12 ka lynnong dkhot kaba 13 ka ong, namar da uwei u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh ïa ka ban long kawei ka met, la ki Jiw, la ki Jentil, la ki mraw, la kiba laitluid, bad la pyndih ïa ngi baroh na uwei u Mynsiem. Don tang uwei u Mynsiem uban ïalam ïa ki briew, uban ïalam ïa ngi ban pynïasoh sha ka balang ka jong U Khrist, ka long ka met ka jong u. La ki long ki Jiw, ki Jentil, ki Grik ne ki mraw kiba laitluid, baroh kein la pyndih ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Ngin ïoh ïa kata ka jingdih na kaba ym dih ïa ka waiñ jong ka Babilon, hynrei ngin dih na ki jinghikai waiñ kaba shisha jong ka ktien jong U Blei, ki jinghikai niam. Kumno ban kren pat ha ki thylliej? Hato kumba ngi kren, hato kumba kren kiwei ha ki ktien ki bym sngewthuh? Lada ngi peit na ka jingthoh jong u Apostol Paul, Nyngkong Korinth 12:27. Lada uno uno ruh u kren da ka thylliej bym tip, to ai ba kan long tang da ar ngut, ne lada don eh ruh lai ngut, bad kata ruh markylliang, to ai ruh ba uwei un batai. Sngap, ka ktien jong U Blei ka ong hangne, ka jingkren ha ki thylliej ka long ba ban don uwei pat u nongbatai ktien. Ba u briew ym dei ba un kren da ka jingbymtip ïa ka ktien jong kiwei. Hynrei u Apostol Paul u ong hangne, to ai ba kan long tang da ar ngut lane lai ngut. Kumta ban translate ha ka ktien jong kiwei pat markylliang. Dep kren uwei ha ka ktien ka bym sngewthuh, kren noh sa uwei pat u briew ban pynsngewthuh pat ïa ki paidbah, ki paidlang ki bym ïohsngew, ki bym sngewthuh ïa kata ka khubor. Nyngkong Korinth 12:28. Hynrei lada ym don u nongbatai, to uta un sngap jar noh ha ka balang, bad to un kren tang ha lade hi bad ha U Blei. Sngap, ka Baibl ka ong ba lada don u nongïalap uba kum uta um sngewthuh pat ban ïalap sha kiwei, to un sngap jar, kaba haba un sngap jar noh ha ka balang, ban ïa kaba un kren sha ki briew da ka thylliej bym tip. Lada nga u bym nang ban kren Hindi, nga leit sha kiwei ki jylla hapoh India, bad ngan kren da ka ktien Khasi, da ka ktien nongwei kaba ma ki kim sngewthuh, kam don jingmut, ka dang bha ba ngan shong bad sngap jar, bad ai ba kito kiba sngewthuh ktien kiwei kin ïalap hangto, bad kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi. Te kumta ngi lah ban don ka jingïakren jingitang bad U Blei, ba kumba u ong u Apostol Paul. Nyngkong Korinth 14:33 ka ong, namar U Blei um long U Blei ka jingkhih win, hynrei ka jingsuk keiñ kumba ha kita ki balang ki riewkhuid baroh. U Blei um dei U Blei jong ka jingkhih win. U Blei um dei U Blei jong ka jingkulmar, namar u dei U Blei uba wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingsngewthuh lang ha baroh ki briew ki jong U Blei, ban pyntrei ha ki briew ki jong U Blei, bad ba U Blei um kwah ïa ngi ban don ka jingkulmar, ban shu kren thylliej, ngin shu kren khleh bieit ha ki ïing mane, ha ki balang jong ngi da ki thylliej ki bym tip. Ka mut aïu pat hangne ban ïoh diang ïa U Mynsiem Bakhuid? Ban ïoh diang ïa U Mynsiem Bakhuid ka long ban don ïa ka dohnud ban ïeit ïa U Jisu, ban don ka jingmut ba la pyndap da ka ktien ka jong U Blei, bad ban don ïa ka rai ban bud ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei haba la ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi leh pop, ym dei U Mynsiem Bakhuid uba ïalam ïa ngi, bad don kawei ka bor jong u bymman kaba ïalam ïa ki briew ban leh ïa kaba sniew bad ban leh ïa ka pop. Haba ngi peit na ki Proverb ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 36, hynrei uta uba leh ïa Uba leh pop ïa nga u pynsniew ïa la ka met jong ka mynsiem. Baroh kat kiba shun ïa nga ki ïeit ïa ka jingïap. Ka ktien jong U Blei ka ong hangne ba ki briew baroh kiba leh ïa kaba sniew, kiba leh sniew ïa U Trai, ki pynsniew ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingim. Namar kita kiba shun ïa U Blei, kiba kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei, ki shun ïa U Blei bad ki ïeit ban ïoh ïa ka jingïap. Namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka bainong jong kata ka pop kam don jingmap ïa ki haba kim kylla, kaba mut ka dei sa tang ka jingïap. Ka pop ka bym don jingmap ka long kaba ma haduh katta katta. Lada ngim sngew, lada ngim sngap shuh ïa ka jingkren ka ktien jong U Blei, ngi shun ïa lade, ngi ïeit ïa kata ka jingïap. Lada ngi ïakyntait ïa ka warning, ïa ka jingkhot jong U Blei, ka mut ngi ïeit ïa ka jingsniew, kumba ka ktien jong U Blei ka ong. Kumba ngi peit ïa kawei na ka nuksa jong uwei u syiem jong ki Israel uba kyrteng u Saul, u syiem uba nyngkong jong ki Israel. Haba U Blei u ong ïa u ban leit pynïap ïa kita ki nongshun, ki nong Amalek, bad ïa ki jingri jong ki baroh kat kiba ki don, ban pynjot ïa ki namar ki dei ki briew kiba bymman. Bad u Saul u la pynim ïa ki bad u la wanrah na kiba sngaid ki jong ki na kita ki jingri bad ki langbrot ki blang ki jingri ki jong ki kiba la wanrah sha Israel. Bad U Blei u la kren ha u Samuel ban leit ong ïa u Saul ba u Saul u wanrah ïa kita ki jingkñia jong ka jingainguh ha khmat jong U Trai. Kumta u Samuel u ïohi ïa kane bad U Blei u la kren ha u. Te u Samuel u la ong ha u, U Trai u sngewbha ma ha ka jingainguh thang bad ha ka jingkñia kum ha kaba kohnguh ïa ka ktien U Trai? U la kylli ïa u Saul. Bad u Samuel u ong, ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad kaba shah skor ban ïa ka khleiñ ki lang sohmoh. Ngi ïohi ba u syiem Saul u don kata ka mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. U don kata ka mynsiem ban leh katba u mon kum u syiem. Bad u la wanrah ïa ka jingainguh, ïa ka jingkñia da ki blang kiba sngaid, ki masi kiba sngaid, ban ai sngewbha ban kñia ha khmat jong U Blei ha ka duwan jong ka jingainguh thang. Ba U Blei um pdiang ïa kata ka jingkñia jong ka jingainguh jong u Saul, namar ba u don ka mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Kumjuh ma ngi iwei pa iwei kam don jingmut ka jingwan jingïaseng jong ngi man la ka taïew, man la ka por, katba ngi don ïa ka jingmut bad ïa ka dohnud ban leh pat ïa kaba sniew. Kumjuh kumba long u Saul, ba ka jingkohnguh bad ka jingkylla kaba mut, kaba ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai, ka kham bha ban ïa shibun ka khleiñ jong ki masi kyrtong, ka jingkñia bad ki jingleh niam da ki khleiñ jong ki lang sohmoh. Kumta ruh ka kham bha ka jingkohnguh ban ïa ka jingwan jingïaseng kaba shu wan ban shu rwai ban shu pyrta ha khmat jong ki paidbah. Ka jingkohnguh ka long kaba kham bha ha khmat jong U Blei, namar ka jingthmu jong ka jingainguh thang, ka jingkñia ka long ban pynïasuk na bynta ki pop. Te lada ngi ngim leh ïa ka pop, lada ki briew kim leh pop, kim donkam ruh ban wanrah ka jingkñia ban pynïasuk. Te na kata ka daw, ka jingkohnguh ka long kaba kham bha ban ïa ka khleiñ jong ki lang sohmoh. Ngi donkam ban kohnguh ïa U Blei khnang ba ngin lait na ka jingpynjot. Te ngi ïohi kaei kaba jia ïa u Saul haba u la kyntait ïa ka jingkren ka jong U Blei, haba u la kyntait ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa u. Nyngkong Samuel 16:14 ka ong, hynrei u Mynsiem U Trai u la kynriah noh na u Saul, bad u mynsiem bymman na U Trai u la pynsheptieng ïa u. Ka ktien jong U Blei ka ong hangne ba ynda u Saul u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei, u ïa leh pyrshah ïa kata, um sngap ïa ka jingkren jong u Samuel, u briew jong U Blei. Bad kaei ka la jia ba u Mynsiem Bakhuid U Blei u la kynriah noh na u Saul, u la mih noh. Kumta la wan noh da uwei pat u mynsiem bymman. Ba U Blei u la shah noh ba u mynsiem bymman un wan ha u Saul ban torture ïa u, ban pynkordit ïa u, ban pynsngew, ban pynsaja ïa u Saul ïa ka mynsiem, ban pynlyngnga ïa u. Te ngi ïohi kaei ka la jia ba u Saul u la long u briew uba sngew, bad u la long u briew uba pisa, uba lyngnga haduh katta katta. Bad u la khot ruh ïa u David ha kato ka por bym pat long syiem u David. Bad kumta u Saul u la bishni ïa u David, bad u la sum ruh ïa u da u sum. Bad kumta U Blei u la pyllait im ïa u na ka kti jong u Saul. Ngi ïohi hangne ba u Saul u la kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei bad ka long ka warning kaba ma haduh katta katta ban ïai kyntait ïa ka jingkhot ka jingkren ka jong U Blei. Kane keiñ ka dei ka pop ka bym don shuh ka jingkylla kaba mut, namar ba kren beiñ ïa ka jingkren jong ki briew jong U Blei, ka jingkyntait ïa ka warning, ïa ka jingmaham ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka pop jong ka jing bym don jingmap shuh. Kane keiñ ka dei kata ka pop ka bym don jingmap shuh ïa u briew lada u ïai kren beiñ ïa kata ka jingkren jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingkhot jong U Blei lyngba ka jingai ïa ka jingmaham. Salm ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 13 ka ong: To khang ruh ïa la u shakri na ka pop, na ki pop ba lehmeng. Wat ai ba kin don bor halor jong nga. Ynda kumta ngan long janai bad ngan long khuid na ka jingleh palat bakhraw. U nongthoh ïa kane ka Salm u ong, u duwai sha U Blei, u ong, to khang ïa la u shakri na ki pop ba lehmeng. Ka pop kaba lehmeng ka long ka pop ka bym don jingmap shuh. Ngi sngew biang, ngi sngew hun ha kato ka jingleh ka jong ngi, ba ngim sngew pher shuh ban leh ïa ka katno katno sien. Bad ngi ïai leh, ba ngi ïai im hangto man la ka sngi man la ka por. Bad ngi ïai leh ïa ka man la ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Kane ka pop ka long kaba ma. Bad kumta ngi donkam ban duwai ba U Blei un khang ïa ngi ban leh na kum kata ka pop, ba ngin don kum kane ka mynsiem ba ngin duwai. To khang ruh ïa la u shakri na ki pop ba lehmeng. Wat ai ba kin don bor halor jong nga. Lada kane ka pop jong ka jinglehmeng ka la synshar ha u briew, ki briew kim sngew pher shuh ban pynkheiñ Sabaton, ki briew kim sngew pher shuh ban pynïap briew, ki briew kim sngew pher shuh ban tuh ban them, ki briew kim sngew pher shuh ban ïathok, ban ïaklim, ban ïaleh awria, ki briew kim sngew pher shuh ban leh ïa kano kano kaba sniew. Lada kane ka pop ka jinglehmeng ka la synshar don bor halor jong ki, bad U Mynsiem Bakhuid un kynriah noh na kita ki briew, bad un pynshitom, un pynsaja ïa ki, un pynkordit ïa ki da U Mynsiem uba bymman. Bad un ïalam ïa ki haduh ba kim kwah shuh ban kylla kaba mut, ba kim sngew donkam shuh ïa U Blei, ïa ka warning, ïa ka jingkren jong ki briew ka jong U Blei, bad ïa ki khubor jong ka jingïalap. Ngi peit na ka Salm ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 11. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa la U Mynsiem Bakhuid na nga. Kane ka dei ka jingduwai jong u Syiem David. Hadien ba u la leh pop, u la klim bad ka Bathsheba, bad u la pynïap ïa u Uria. Bad u David u la kylla kaba mut, u la phai sha U Blei, u la pan map ïa ki pop jong u. Bad u la duwai ïa ka jingthaw thymmai jong U Blei ïa ka jingim ka jong u. U Syiem David u ong hangne, wat bret noh ïa nga na khmat jong me, A Trai, bad wat shim noh ïa la U Mynsiem na nga. U David u sngewthuh ba lada ïalam da U Mynsiem Bymman, un long u briew uba kordit, un long u briew ban leh kano kano kam kaba sniew. Bad kumta ngi donkam ban duwai ba U Blei un ym bret ïa ngi, ba ngin ym shah kyntait. Bad ba U Blei un pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin lah ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba ngin lah ban pdiang ïa ka jingshisha baroh ha ka Baibl, ba ngin ym kyntait ïa kiei kiei kiba ngi la ïohsngew ha kine ki khubor jong ka jingïalap kiba ngi la dep ban ïalap, ba ngin lah ban pdiang ïa ki khubor jong ka jingmaham shaphang ka jingpynjot ïa ka pyrthei. Bad U Jisu un synshar ha ka jingim jong ngi lyngba ka bor U Mynsiem Bakhuid ban trei ha ngi, ba ngin ym leh ïa kata ka pop ka bym don jingmap. Haba ngi peit ïa ki briew ha ka pyrthei, ki la leh ïa ka pop ka bym don jingmap shuh ha ka por jong u Noah. U Noah u la ïalap ha ki haduh 120 snem, bad ki briew ki la kyntait la biang ïa ka jingai warning jong u Noah. Ki la kren beiñ, ki la rkhie beiñ ïa u, bad ki la leh kata ka pop kaba lehmeng ha khmat jong U Blei. Ki la leh kata ka pop kaba lehmeng bad ka la don bor halor jong ki, ki la don ruh ka bor ban pynïap, ban kren sniew ïa ki briew ki jong U Blei, ban leh kano kano kam kaba bymman, kim sngew pher shuh. Namar ka pop kaba don bor, ka pop ba lehmeng ka la don bor halor jong ki. Genesis 6 ka lynnong dkhot kaba 3 ka ong, te U Trai u la ong, U Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom. Namar ba u hi u long ka doh, la kumta ruh ki sngi jong u kin long 120 snem. Kane ka dei ka jingïathuhlypa jong U Blei ïa ka briew, ïa ka pateng jong u Noah ha kato ka por, ba ki briew kin im sa tang 120 snem nangne shakhmat, lada kim shah shkor bad yn pynjot ïa ki da ka jingslei um. Bad kumta ynda la kut ka por jong ka 120 snem, Ba u Mynsiem jong U Blei u khlem trei shuh ha kato ka por, la shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na ka pyrthei. Bad u Noah u la dep ban thaw ïa ka ïing lieng. Bad u Noah u la rung shapoh jong ka ïing lieng. Bad kumta ka lad jong ka jingisynei ka la khang noh ïa ki briew, ba u Mynsiem Bakhuid ruh um treikam shuh. Ba u Noah ruh u la pynkut ïa ka jingïaseng ïalap ka jong u. Ba u la pynkut ïa kita ki khubor jong ka jingïalap ban ai warning ïa ki briew. Namar la biang la ai ïa kita ka warning sha ka pyrthei. Bad ka la dei ka por ba U Blei un pynjot noh ïa ka pyrthei, namar ba kim sngap shuh ïa ka jingkhot jong u Mynsiem Bakhuid ha kata ka por kaba la ai ïa ki ïa ka warning. Haba ïadei bad ka jingpynim ïa u khun bynriew, nyngkong U Blei u tied ha ka dohnud jong ki briew, u tied ha ka dohnud jong ki nongpop. U ong, shah ba ngan rung ha ka dohnud jong phi. Kumba U Jisu u tied ha ka dohnud jong ki briew, Jingpynpaw ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 20. Ka ktien jong U Blei ka ong ba U Jisu u tied ha ka dohnud, ka jingkhang ka dohnud jong u briew. Lada ngi shah ba U Jisu un rung ha ka dohnud jong ngi, ngi sngew ïa ka jingtied jong u haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumta ngi shah ba ka ktien jong U Blei kan pynkylla ïa ngi, ba U Jisu un wan ban keh khawai miet lem bad ngi, ban long u paralok uba hajan jong ngi. Ba lada ngi pdiang ïa U Jisu, ngi ïohsngew ïa ka jingshisha, ngin lait na ka jingpynjot kaba khraw. Kane ka dei ka jingtied ka jong U Blei, ka jingkhot jong U Blei ïa phi, ïa nga, iwei pa iwei ha kine ki sngi kiba khatduh mynta. Bad ynda u briew um shym la shah shkor shuh ïa ka warning, ïa ka jingkhot ïeit jong U Blei, ha kaba khatduh ynda la poi ka por jong ka jingpynkordit, ka jingpynshitom, ka jingpynhap, ka jingpyni jong U Blei ïa ka jingkhang ïa ka lad jingisynei, dei hangta u briew un sa babe bad un sa wan ban tied ïa ka jingkhang ïa ka dohnud jong U Blei, ba un plie, u la kyrpad, hynrei ka lad jong ka jingisynei ka la khang noh. Nyngkong u briew u kyntait haba khot U Blei. Bad ha kaba ar u briew un wan ban tied, ban kyrpad sha U Blei. Bad ka lad jong ka jingisynei kan khang noh ïa ki briew, bad kan kut ïa ki bymman, bad ym don shuh ka lad jong ka jingkylla kaba mut. Na kata ka daw U Jisu u ong, bad uno uno ruh uban kren beiñ ïa u Khun u briew, ïa uta lah ban map. Hynrei uno uno ruh uba kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa u yn ym map ha kane ka pyrthei lane ha kata kaban sa wan. O, ka long kaba ma haduh katta katta ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingkhot jong u. Kumba long kita ki theisotti, haba kim shym la pdiang, kim shym la pynkhreh biang ïa ka umphniang ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong uta u nongleit kurim kaba long ïa U Jisu. Kine ki theisotti kiba kdew ïa ki briew ha ki sngi kiba khatduh, ki Khristan ki bym shym la pynkhreh ïa lade ïa ka jingim jong ki, kiba kheiñ sting ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong ki. Lada ngi peit Mathaios 25:11, 12. Hadien kata te ki la wan ruh kita kiwei ki theisotti, ki da ong, Ko Kynrad, Kynrad, to plie ïa ngi. U la ïathuh, u la ong ha ki, Shisha nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi. Haba ngi kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei, ïa kawei pa kawei ka warning, ïa ka khubor kaba U Blei u pynsngew sha ngi, ha kaba khatduh U Blei un ong, ngam ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, ngam ithuh ïa phi, namar phim mon ban kylla, phim mon ban phai sha nga. Namar mynta la khang ïa ka lad jong ka jingisynei. Kumta ruh kan long ïa uwei pa uwei u briew ha kane ka pyrthei uba leh ïa ka kam kaba sniew, uba leh ïa ka kam bymman. Un mad ïa ka jingpynjot ha ka sngi kaba khatduh lada um ai ïa ka por jong u ban sngap ïa ka khubor ka jingpynim. La don kawei ka jahaj kaba kyrteng ka Titanic. Nga ngeit ba ngi baroh ngi tip, la jan baroh ha ka pyrthei la tip ïa kane ka jahaj Titanic. Ka long ka jahaj kaba heh bad kaba khraw tam ha kito ki por. Kane ka jahaj Titanic ka dei ka jahaj jong ki British. Ka dei ka first class jahaj ba ki briew ki la shong bad ki la book ïa ki tiket jong ki ban ïa mih na Southampton ban leit sha New York ha u bnai April. Bad katba ki don ha kata ka duriaw Atlantic, ki ïaid kine ki briew, ki la shong ïa kane ka jahaj Titanic bad ki la ïaid. Bad kine ki briew ha kata ka por ki la leh kmen, ki la leh sngewbha, ki briew kiba riewspah ki bam, ki dih, ki leh ki kam bymman, ki leh sngewbha. Bad kine ki briew ki la im ha kata ka jingim jong ka jingsngewbha kaba khraw haduh katta katta. Kim kynmaw ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ki la leh ïa kino kino ki kam jong ka jingsngewbha. Namar ka jahaj ka long kaba heh hangta ba ki briew ki im ha ka jingsngewbha ha kata ka por ka jingïaid lynti jong ki. Bad ha kata ka por la don kita ki thah kiba long kum ki lum kiba eh ha duriaw ba ki lang. Bad la ai warning ïa kane ka jahaj Titanic ba la phah telegram sha ka lyngba kiwei pat ki jahaj kiba don marjan ban pynsngew sha ki briew kiba don ha kata ka jahaj Titanic. Bad kine ki briew kim shym la pynsngap ïa kita ki warning kiba ki phah lyngba ki telegram. Bad kaei kaba la jia, kine ki briew kim sngap, kim shah shkor ïa kata ka jingai warning. Haba kane ka jahaj ka la tyngkhuh ïa uta u thah uba eh, ki pyrkhat, ki nongtei ki nongshna ïa kane ka jahaj ki pyrkhat ba wat U Blei ruh um lah ban pynngam ïa kane ka jahaj kaba ki la shna. Ym don ba lah ban ïanujor bad kane ka jingstad bad ka bor ka jingkhraw jong ki ha kato ka por. Namar ym don kum kane ka jahaj kaba lah ban ïaid halor duriaw, ka bym lah ban pynngam ban pynpei ïa kane ka jahaj ka jingsarong jong ki briew. Bad phi tip ne em, haba kane ka jahaj ka la kynduh, ka la tyngkhuh ïa kita ki thah kiba eh, ka la ïa tyngkhuh suki pa suki, kane ka jahaj ka la sdang ban pei, ka la sdang ban leak. Kumta haba ka la sdang ban leak, ka um ka la rung shapoh. Ba ki briew ki la sdang ban ïohi ba ka um ka la don hapoh jong ka jahaj, ka la wan ka um kaba heh, bad ka la sdang ban tap ïa kata ka jahaj. Ki briew hangta ki la kyndit ba kim lah shuh ban leh ei ei ban tap ïa kata ka jingpei, ban leh kumno kumno ruh ym lah shuh. Ym dei ba ym shym la ai warning ïa ki, la ai ka warning kaba biang, la phah da ki jahaj kiba don para marjan hangta. Kine ki nongpynïaid ki la kyntait ïa kane ka jingai warning bad kim shym la pynsngap. Kane ka jahaj Titanic ka la ngam ha ka duriaw Atlantic ha ka 15 tarik jong u bnai April ha u snem 1912, ka long ka khubor kaba sngewsih ba kiba bun ki briew ki la duh ïa ka jingim jong ki ha duriaw Atlantic haba kane ka jahaj Titanic ka la ngam hapoh jong kane ka duriaw. Ka long kaba sngewsih bad ka long kaba ma ban kyntait ïa ka jingkhot jong U Blei ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ïa kane ka jahaj Titanic ym dei ba ym shym la ai warning ba ka la ngam. Hynrei namar ba ki briew hangto ki bun kam, ki im sngewbha, kim shah shkor ïa ki warning, ki jingmaham kiba wan na shabar ban pynsngew, ban pyni ba don ka jingma ha kata ka jingïaid lynti jong kane ka jahaj. Ba don ka jingma ïa ka jingim jong phi bad jong nga ruh, ko ki paralok ki parajor ki parabangeit. Lada don ba maham ba ïathuh ïa ngi ba don ka jingma kaba ap ïa ngi lada ngi ïaid ha kane ka lynti kaba bakla, lada ngi ïaid ha ka jingim jong ngi, lada ngi bud ïa ki jinghikai kiba bakla bad ki jingleh jong ngi, lada ngim pynsngap ïa ki khubor kiba ngi la dep ban ïohsngew ha kine ki miet kiban sa wan, kan poi ka por ba ngin ym sngewthuh shuh ïa kata kaba dei kaba lait kaba bakla. Namar ba ngi la im ha kato ka jingmlien kaba ngi la leh ïa kato ka kam. Namar ba ngi la bud ïa kito ki juh ki jingleh ki jong ngi bad ngi la pdiang ïa kiei kiei kiba ngi sngew biang. Ka ktien jong U Blei ka ong ha u Hosea ka lynnong ba 4 dkhot kaba 6: Ïa u paidlang jong nga la pynjot namar bym don jingtip. Namar me la kyntait ïa ka jingtip, nga ruh ngan kyntait ïa me ba men ym long lyngdoh satia ha nga. Naba me la klet ïa ka hukum U Blei jong me, nga ruh ngan klet ïa ki khun jong me. U Blei u ong sha u paidlang jong u, sha ki briew kiba long ki Khristan, ba la pynjot ïa ki, yn pynjot ïa ki namar bym don jingtip. Ym ba ym don ka jingtip ha ka pyrthei, hynrei ha ki ba ym don ka jingtip lem babha ban leh kaba bha. Ka ktien jong U Blei ka ong namar ba me la kyntait ïa kata ka jingtip. Ïa ka jingtip ïa ka ktien jong U Blei la lah ban ïohsngew lyngba ki phone, lyngba ki internet, lyngba ka Baibl kaba ngi pule. U Blei u la ai ïa kawei pa kawei ka lad ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ka jingïeit ka jong u. Ba lada ngim pdiang, lada ngi kyntait ïa kata, U Blei ruh un sa kyntait ïa ngi ha kawei ka sngi. Te namar kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong ha ki Hebru ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 7 bad 8 ka ong: Naba kumta kumba U Mynsiem Bakhuid u ong, ha kane ka sngi, lada phin sngew ïa ka ktien jong u, wat pyneh ïa ki dohnud jong phi. U Blei u dang khot ïa phi bad ïa nga mynta ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ban pdiang ïa ki jinghikai kiba dei na ka ktien jong U Blei, ban pdiang ïa kano kano ka jingïalap kaba ngi la lap ba la pynsngew ha phi, ban pdiang ïa ka khubor kaba U Blei u pynsngew sha phi bad sha nga, bad ban kyntait ïa kano kano kaba sniew, ban kyntait ïa kano kano ba bakla. Lada ngi dang leh kita ki pop kiba ngi ïai leh man la ka por, kan poi ka por ba U Mynsiem Bakhuid un phet noh na ngi, ba U Mynsiem Bakhuid un ym pynsngew shuh ha ngi, ba U Mynsiem Bymman un synshar ha ka jingim jong ngi. Bad Bad ngin long kum u Saul, bad u Saul ha kaba kut u la ïap noh khlem ka jingtip ïa U Blei. Kiei ki pop jong ka jingbym don jingmap kiba phi dang ïai leh mynta? Hato ka dei ka jingïai mlien ha ka jingïadih kiad, ka jingdih drugs, ka jingleh awria, ka jingklim, ka jingtuh, ka jingïapynïap, ka jingthok shukor, bad phi dang ïai pynkheiñ ïa ka hukum kaba saw kaba U Blei u ong kynmaw ïa kata? Bad ba ngi la kyntait ruh ban pule ïa ka Baibl bad ban duwai. Ki lah ban long kine kita ki pop jong ka jingbym don jingmap shuh lada ngi ngin ym pynsngew shuh, ngin ym pynshah shkor shuh ban sngap ïa ka khubor ka ktien jong U Blei. Ka don ka warning ïa ngi mynta, U Blei u ai ba ngin pdiang ïa U Jisu bad ngin sngew ïa ka jingkren U Mynsiem Bakhuid khnang ba ngin ïoh ban lait im. U Blei u khot ïa phi bad ïa nga mynta ba ngin phai sha u bad ba ngin kylla ka bamut bad ban pdiang ïa kawei pa kawei ka khubor, namar kan poi ka por ha kaba ïa ka khubor yn ym ïalap shuh. Bad yn khang noh ïa ka lad jong ka jingisynei bad yn ym don jingmap shuh lada ngi kyntait ïa ka jingkhot U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa ka khubor ka jingïeit ka jong me, me ïa pynsngew ha ngi man la ka por. Kyrkhu ïa ngi A Trai lyngba kane ka khubor ban ïarap ïa ngi A Trai ba ngin lait na kane ka pop ka bym don jingmap shuh lada ngi ïai mlien ban leh ban pynkheiñ ïa ki hukum ki jong me bad ki jingleh kaba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Ïarap ïa ngi Trai ba kan pynkyndit bynriew ïa ngi. Kumba me ai ïa ki khubor jong ka jingmaham ïa kawei pa kawei ka jaitbynriew bad ïa kano kano ka pateng bynriew. A Trai ïarap ïa ngi ba ngin phai tang sha me ba ngin ïoh ïa ka jingmap na bynta ki pop ki jong ngi. Bad ïarap bad pynshait bor ïa ngi ko Trai. Wat shah ba kata ka pop ka jingleh meng ka don bor halor jong ngi iwei pa iwei. Hynrei ba ngin pynrit ïa lade ha khmat jong me. Pyndap ïa ngi Trai da U Mynsiem Bakhuid jong me, khnang ba ngin ïoh ban leit sha bneng ynda U Jisu un wan. Kyrkhu la ngi baroh sa shisien pat Trai, pdiang ïa ngi ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Kwah ban ai khublei ïa phi baroh kiba la shah shkor bad sngap ïa ka khubor ha kane ka janmiet. Te ka subject ha ka miet kaba 14 ka dei ka jingrong noh. Te ngi khot sngewbha ïa phi sa shisien pat ba phin sngap bad shah shkor biang ïa kane ka khubor kaba donkam. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.